Kuble pi baro ngi pedang sngop haya pi shikathuk kubor mentaga janmit shwaban phaj ki kubor ki babnya ngi ne pechwai ki mat bakong san Kintu Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh menpendan kam hok ya kajing yo jing yarap pisa kenang menpen klan ya karukom pen kre jang ki bor shipai Penlong jingelang Menteri Rangba Kejela Upanrat Ke Sangma Haringkat bad UMDC ka maulai iba te borlang pathau ha CRPF camp maulai nongwar Lek jurep UMLA ka Umroy constituency iba George Bilindo ya ka jingking duar suoi Badla pedang burom ya ka cycle rally ketenat Sipai BSF ka balawan poi hasilong Ki kubor ki babnya Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh hine kesngi ula kentu yaki badai pet yaka khen ka dia jong Ketenat Yadari ban penti kena yaka jing pendan kam hok yaka jingye rap pisa lengba ka jing shimrai ka balkloi bad ka bashai kum ka atyar ban pen klan yaka rukom pen kre ki bor shipai ula kren yaka ni ha ka jingyalang controllers conference bala penlong de Ketenat Yadari ka ba pet yaka khen ka dia hanong ba Delhi Ulaong bakatanat ka dankam banwanra ya kijing kala ha ka katkum ka jing start ka information technology ka jing start ha ka ken ka dia barkiwei de ki benta using ula banjor ru ban pen klan ya ka jinglong pen kre ulaong baka jingla ban siri ka pisa shekinong yo benta ha ka por ka babyang ka bakan thop ki shipai bala shong that ba sheki third party kalong ka badankam bar kalong ru ka lat ka bakloi ban ai jing rap ha ka jing e ka jongki यह संवाद की एक महत्वपूर्ण कड़ी मंत्रालय और विभाग में इस तरह के संवाद का सिलसिला काफी महत्वपूर्ण होता है वाद संवाद नए नए आइडियाज को जन्म देते हैं इसमें कहीं दो मत नहीं है इसलिए जैसे ही मुझे आयोजन के बारे में बताया गया मैंने सहज रूप से तुरंत यहाँ आने की अपनी कंसेंट दी Menteri Rangba Kejela Ukonrat Ke Sangma Haringkat bad UMDC ka maulai iba te borlang pathau hene kesngi kla penlong ya kejingelang ha CRPF camp maulai nongkwar bad kinong tre jong Ketenat Sipai CRPF Ketenat Pulit bad ru bad ki rangba shnong jong ka maulai ban yakren halor kamat kabala sa teng la slam ban pen kenria no yaki shakawei pat kejaka Habakren hagani kasngi Ukonrat Sangma ulaong bakila donjing tmu ban penkenria ya kasketriat bad ika jaka sa jongki nongtre jongka shaka jaka ka bahe kumba arspa saupo akar badla dadon saka kam jongki Sipai CRPF hakani ka jaka kanlong ka basngan shibun ka IGP ka Meghalaya ka Sonal V Mishra kalapen tip bakila don menta la palat saupo snam hakani ka jaka ban ajing shakriyo paitba ka jela Kalapan pau ya kajing sngongu jong ka yo Menteri Rangba Kejela naga benta kajing sngo thu jong u ya kajing kerpat jong kinong shong shnong naga benta kajing pendankam babha ya kini kijaka the CRPF hence in this 240 acres of government land where we are planning to shift the secretariat and the different government official bungalows that the CRPF if it is in that location so hence as I said the secretariat will be there all the government major departments offices will be there and the chief minister's bungalow all the other ministers bungalows all the senior officials bungalows will be there right there next to it that if CRPF comes in then from a security aspect also then it makes a lot of sense Shisngi hadian ka jingjia tuwa khando hakikat tu kat ni ki benta ki badan hajan ka jingking duar ksuit ha umroi ha ka ba ka ni ka jingking kam long shu ka basngai na ka benta ki briu bat ki kali ban ya lingba ka ni ka jingking UMLA jong ka umroi constituency ba George Bilindo ilale jurep hinin ka sngi ban pet thu ya ka jinglong jingman ka ni ka jingking Haka jingle jurep ka jong I ila sanran ringkat ru the project director ka National Highway Authority of India USE Ketenat PWD National Highway UEE Ketenat PWD Umsning Division bad kirang ba shnong ka than umroi Habakran shekilat pathai khubor hadian ka jingle jurep ila ong ba omtang ba ila shimkhya ya kani kamat ban letra hakmat ka sorkar jilla Henry ila dep bentep ba yakran ru hayeng dorbar hau banai nailar naga benta ka jing shngan jugi pat ba Henry omdan ka jing saiso
Project Director jangka National Highway Authority of India Shillong Wanan Singh Chauhan habayakran berkilat pathai khubor ulapan scam bakani ka jingkieng kam long shu ka basngai na kabanta ki kali ki bakhya banlet banwan bat don kam ban marmot kumpa hnriu hadu hnyosingi fallen out. We are taking preliminary measures to retain earth as construction of retaining structure. It will take around 5 to 7 days to further to access bridge in regular basis. The heavy vehicle, as per officially, this bridge is for 10-ton capacity of heavy vehicles. So heavy vehicles may be allowed after 7 days, one by one, with the limit as described. Ka cycle rally jung katanat Sipai BSF kilawan poi Hashilong bala pedang burom do Inderjit Singh Rana UIG jung katanat Sipai BSF ha Meghalaya ha BSF ka maupat daga bapendap ya kajing lenti ka bahadu 100 kilometer ka belas dang na Tripura badda ka barra ka khubor jung kajing slur mensim bar kajing teli ha ki jaka khapot jung ka Meghalaya kinong nya cycle kilala ban pendap ya kajing lenti jung ki ha ka jilna bar kin selek pat sa Guwahati menta kasngi haba ai jingkran hamau pat hakani kasngi u Inderjit Singh Rana ulong bakani ka cycle rally kalongkum shi benta jong ka azadi ka amrit mahotsav bat ka benta bala shim de ka sarkar India ban rakhi bat lekmen ya ka jingdap new pusan snem jong ka India ka bakiu ulong ru bakani ka rally kan penpriang ya ka khubor halor ka jingalong ka we baga jing edri hashilenter ka jingya lenti jongki ka St. Paul's Higher Secondary School Nongpo menta kasngi kalarakhe kasngi kerpang jong ki khna haplau ying school kum shi benta ban kan mau burom ya kalingkhu asngi kha jong umentri rang badu baningkong jong ka re India upan det Jawaharlal Nehru lawan banyashim benta hakani ka jing rakhe do MLA ka Nongpo uba Miral Bonds aim ubalong ukong san ringkat ka jinga don lang u CEM barim ka KHADC uba CBCM i principal jong ka school i sister Angelina Marak bat kiwe haba ai jingkren uba Miral Bon ulong baka Children's Day ka day ka jing buram bat ka jing pindan buram na ka benta ki khna ki ban long ki nong yalam ka lawe ki ban ra e ka bha ka miat bat ka roi ka par hakari haka jo ka por uba Miral Bon ula IT ru ya ka check ka balong shilak san phau haja tingka shakinong pnya jo ka school na ka benta ban thiet iki bor computer ki ban ai jing man toy ka school bat iki khna ru kumju haka wei par ka benta kanomen song Dorbar Secondary School menta ka sngi kala rakhe ka sngi kerpang jong ki khna bar kala rakhe ru ya ka jubilee rupa jo ka school lapan long ya shibon tli ki program haka baya dei bar ka jing rakhe ya ka ni ka sngi satang lai sngi ka jingya khun na ka benta ka nam la du jong ka Limpung North East Olympic Games kala nang shongshit hakaba ka Manipur kala penrem ya ka Assam batken jo haka kerdan ka Baningkong katba ka Meghalaya kala penrem ya ka Mizoram batken jo haka kerdan ka Basau hashwa ka shipho baji hinin ka mit ka Assam kala yo ra hadu lai pu south li kita ka Maksiar arpu khandai li kita ka Rupa bat khat khandai li kita ka Runong katba ka Manipur kala yo khur lai pu wait li kita ka Maksiar arpun reut li kita ka Rupa bat arpu sant li kita ka Runong ka Arunachal Pradesh pat kala yo khur khat south li kita ka Maksiar khat light li kita ka Rupa bat khat prat li kita ka Runong tad hadu hinin ka sngi ka Meghalaya kala yo tang ka wei ka tak Maksiar lingba ka jingya cycle henry da ka jingla banyali akai bhamen ta ka sngi kala yo ban khur santli ki tak Maksiar ha ka jingeli akai mare ka wei ka takma ha ka jingeli akai golf ka wei ha ka wushu bat ka wei ha ka judo